Kinoy alam jo ke FKJGP jo ke East Jinta Hills District kapo ke jelam jo Presiden ubadehok Sumer lembar kirkhat matagasngi marmar kelahir shuttle gate lumshnong hadin bakilio jingtip bakidon kibreu kibawan le survey kalentirel badan dak lapoy shuttle gate kisyam bakibreu kelapetno habakran shakila patai kubor kinoy alam kaseng kipenpau bagi persya jore kalentirel bat berngamru baka sarkar kambet dalai leiru ban pak survey berwanra lentirel hari lumjantia longru banak leng kaseng kan yebudin bat pek ngor bahalor kani kini alam kaseng ki ongru balada ka sarkar ka phak sorbe balada jia kumno ka sarkar kana banshim ya ka jingkit khli No railway. No railway. Ngimkwa agar rentirel, ngimkwa agar rentirel. Ngi perem ya ka sarkar bakawan ra ya ka Wan rentirel. ra swai ka ILP nagamenta. No railway. Ko jongi. Ngimkwa ya ka rentirel, ngimkwa ya ka rentirel releleru. Laka dai ka lenti ka rel kit maru kena rel kit beruru ngimkwa. Teng haden bangi lawan sanisa thai lum snong hang ni tolget lum snong. Ban wan page adalah kijong khmat mar bangi yo jing tip badon ki bru jong katrat railway ki ba wan lek survey sini te haden ba kajing po jong ina kliang keseng nyim yo isu ki yo le si baki la yo jing tip ba nak kliang keseng FGP ki bangin sawan ban page kata kajing kera jong ki haden ba kajing wan jong ki la pet ki kita kitrat jong kita ki bru jong katrat railway ki la pet lut lepet kerat ngim yo isu tang ba haden ka jingkeli jong nang ni nang tai ngiyo jing tip ba kidang don kibru jong ka ta ka tenat lebih kidang don sene tang ba ngim tip se kire ngiyo jing tip ba kire hang ni hang tai ru ngim tip re tang ba ngin up bat ngin yai up hadu ba ladang ngiyo i ba kidang don ngi nak liang aseng ngin be krat be bat kene ke kerwo ke basai sa sarkar ngin kren da ka basai ngin omai lat ya ka sarkar bahkan le ya ka survey ya ka lentirel sa kene ka than isdentia jongi bat lada ngilap lada jia ya kini kibriu jong tenat lebih ke sarkar ka hapan bakli ya kata ngin tentu ya ka sarkar hachwa bahkan aya ka ban pha le survey ya ka railway kidai ban pha pesna chwa ya ni surok ubala jor rathai nadu nalum snong hadu rata sara lada pi kwa ban le silchar lu tang cisni pimla arban poy silsar namar bag jingjot palat jong ni surok ngi kentu ya ka sarkar bahkan klet ya kene railway bat penha chwa ya ni surok ba ubada dan lepa kenang baki baik ba jong ka tanjungi kinsu akale kawan Ngiwan menta na ka FKGP is Jainti Hill Districts ngidan menta hang ni ha toolgate lumchnong bangi yo jingtip na kinong karsan barat ba jong kaseng bala ay jingtip ingi ba dan kibreu na kaliang jong kabor sarkar ni suspect ba kiwan nagbanta balik survey ya ka lentirel hapo rilum Jainti Hills jongi di nagalian jongi kung kasang niwan ban bektong bat ngiyo jintip ba kini kibru kidang don kini benta bat nagalian kasang ni kranchai ba ngim ailat ya ka jingtmu jong ka sarkar banwanra ya ka lentirel hapo kani ka district ka jongi namar bangim pat ngoti kena ya kene ke jingwan ra namarkan long tang ke jingdu jing mentoy ya kipat ba jong ke East Jainti Hill District bat ngidawa mardor na ka sarkar kila pas ya ka an hapo assembly hapo jong ke jingilam jong konrat ke sama belong chief minister ka to kopor ba lapan tray kam lapas resolution na ka benta ka ILP bat kene ka ILP kadang sateng hadu menta haga jaka ban ka sarkar kan jet khmat ban pentray kam yagi an kibedai na kabenta ban yada ya keribat gajat benriu gojongi hanrai penban ka sarkar kalayat syakmat na kabenta ban wanra ya kum kini ki survey kiba kum kisang bahalang bat kum kipat ba jong ke East Jainti Hill District ngimpat la ban pediang bat nginken ka basai ka sarkar lada ka sarkar ka penbor ya kene ka jingtemu na kalia jong kasang ngin yat syakmat na kabenta wat la da ngi hapan du tiat du dam hanrei ngin yai be put bat ngin yai be din bakane ka jingtmu ngim ailat de leru am tang gine gintien ne kaliang sangi kan sai sego government bakan yo snau bakan tiapru ba dai ban penbiang ya ki jingdon kam jong pai ba om ban penbiang tang ngi jingman toy jong gine ki simen plan ki badon sakane ka than ka jongi tang ni sok man ban yo ilang ba kilat patai kubor ba kinomik mat be jongi na kane ka than kumu kernan sela badai lokal MLA jong kesis kleriat mat badai ru kabinet minister bala pan bena pat ba chwa ban pentrai kam ya ke jing temu jong ke sarkar ki haban lumi ke jing yalang pat ba ban
khnang bo pai ba on tip shai ya ki disadvantage lani ki advantage jong kene ka jing thmu te bat habang yo I kumne ngi sngo ban pandram jor kene bat ngi karpat ya ki arngut ki lokal MLA jongi I Madam Santa Mary Sala badai MLA jong ka San Setengah Saipung constituency lengkat bat I Karman Sila ba pin ya long kita ki dong mi khmat ki jongi nak banta ban perkat chwa da ka ba ailat I ko sur jong pai ba khnang ba ni sau thu ya ka jing thmu jong ka sarkar ka bang yo I ba ka jing thmu kam long su na ka banta ka jing tai jong pai ba anrei tang na ka bantai tang na ka banta ka jing tai chimat jong no re jong no tang gini kintin ngi pha ka kruwa ka ba shai sisin bangi kum ka sang ngin yai budin ya ka kam bat ngin budin bat ngin amala dalai ru am